sound good for the young people of our state. So, U Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam Sangma u la pyntip ba ka State Education Committee ka dang peit bniah ïa baroh ki liang jong ki nonghikai kynthup ïa ki nonghikai SSA. U la ong ba ka committee ka dang lum ïa ka jingai jingmut bad ki jingmynjur jong ka ki ban sa aiti sha ka sorkar jylla. U la bynrap ba ka jingpynbeit ryntih ïa ki jingshakri jong baroh ki nonghikai kan long ka jingkit kaba khia ha ka liang ka pisa tyngka ïa ka sorkar. By the Ministry of Education, that is the guideline issued by the ministry, right? All the teachers teaching in the school should have a qualified qualification. That's the things, right? I mean, as a state, yes, but of course we will, but this is a Ministry of Education guidelines. Hadien ka jingbyrngat